Ka MLA ka sutengah saipung ka kong Santa Mary Shelaha ka singipalay kala pelipat ba ya ka madan futsal bala baiting kaling ba ka District Mineral Foundation DMF Fund ha ka shnong saipung East Giant Hills. Habakren ha ka jingalang ka MLA kala pertu halor ke senjam bala shim dak sorkar bat ki bor penyat ka district ban kentie we ki sports lingba ka jingbei tingka bante ki jakaya lekai lembat ki waipat ki senjam. Kala kentu ru ban pendan kam hok ya kan ka madan ya lekai bat banjur ru halor ka jingdan kam ban penne pensa ya ki jakaya lekai bala penyo sheki nong shong shnong jong kathan. Ka kong Santa kala pen ru halor ka jingdan kam bante shu ya ki jakaya lekai na ka benta ki nong ya lekai sports ka district kenang ban pendrong ya ka mensim ya lekai ha pedeng ke samla jong kathan bat pen ki bakin thrang ban ya shim benta ka jingya lekai sports na ka benta ki jing mentoy ha ka liang ka koi ka kya bat ka bha ka mian. Habakren halor ki babun ki sin jam bala shim dak sorkar ban kentie we ki kam penroy ha ki benta bapher kenthop na du ka puli puthi ka koi ka kya ka sports bat ki wei ka MLA kala pen bena ba ka project ban pen bhaya ka surak ka bapenya so ya ka sutenga bat ka saipung kala don lupa ha ka jing pen kre bat ka kermen ba ka jing pen tre ya ka kam kan sedang no ha ki ni south san benai ki benwan. U Deputy Commissioner ka District u Shivansh Avasti IAS ha ka jingkren ulai khublei ki nongshong shnong ka saipung halor ka jingpenyo jaka ban shna ya ka ni ka madan futsal bat kentu ya ki samla ka than ki ban pendan kam ya ka bakin shim ya ka sport tangkum ka jingele kai melan Henry ru kalat kamai ka ji bat ka koi ka kya kumju. Ula pen pau ru ya ka jingkermen bada ka jingte shu ya ki madan baki jaka ya le kai hapo ka district ki samla kin la ban kiyo bat pau ha ki kam ya le kai ba pher ha ka kerdan jo ka jela bat kari kenthop ha ka national games ka ban long ha Meghalaya house nam arjar arpanyo. Ki wei pat ki balai ajing kren ha ka ni ka jingalang ki kenthop ya MDC ka than Lal William Thiaite Block Development Officer BDO Dr. R. Pertu Serdar Saipung Ilaka Soziama Thianglai bat urang ba shnong saipung ulal niama nampui na lor ki nong shong shnong.